ïong ki ban wan. Ki la wan ban ong ka seng Congress ka la leh aïu ha kine ki 40 snem. Nga kylli mynta, i Bah Prestone i mih mynno na ka seng Congress, u leh aïu ha 18? Dei ne em paidbah? U Conrad Sangma u ong kaei ba ka seng Congress ka la leh. Dei ne em ba u kpa jong u Conrad Sangma, u Purno Sangma, u la long MP jong ka Lok Sabha na ka seng Congress? Paidbah ba ïeit, kine mynta ki pyrshang ban kynnoh ïa ngi. I Bah Prestone mynne i la sdang ban kren lyngngoh. Kumba ong ïa phi mynne, i phah bam ïa ngi tang da jur la dei sha kein. Namar ba la rem kynnoh masi. Nangta sa shiphang i ong nga la sdang mih sniew. Sa shiphang i ong ngan ïatrei lang bad ksuid. Dang mynta khyndiat sngi i ong nga tyrsain ka jabieng. Nga te ngam pat ju shem ba tyrsain ka jabieng tang Bah Prestone. Nga ong ïa i Bah Kennedy mynta hangne. Mynne nga la ong ha Mawphlang, Bah Kennedy, ynda phi jop, leit pyrta ha Assembly ban tyrsain shuh shuh ka jabieng Bah Prestone. Paidbah ba ïeit, nga sngewsih ba kane ka sorkar ka la sdang ban kren jumai. Ki wan bad ka mask, nangta i Bah Lamphrang u la, i ong u jablo, i ong u jakler. Ong u jablo. Bad i ong ba lada um nang ban treikam ngan sympat. Paidbah ba ïeit, balei ba baroh baroh bad Bah Prestone bad Conrad Sangma ki hap ban wan lut sha Mawphlang? Dei ne em ba ki tieng ïa i Bah Kennedy? Namar ba ki tieng ïa i Bah Kennedy. Paidbah ba ïeit, ha kane ka por, na ka liang ka jong nga, nga don kane ka jingkyrpad ïa phi. Na ki lai ngut ki kyrtong jong ka Mawphlang constituency, i Bah Kennedy, i Bah Eugeneson bad i Bah Lamphrang Blah. Mano ba kham nud ban kren ha Assembly, jubab. Paidbah ba ïeit, ki don kiba ong mynnin nangne ha ki kren meeting, ki ong ba ngi don bok ngi ïoh ïa u player football. Ki ong u player football, politics ka long kumjuh bad ka football. Nga ka ngam pdiang da lei lei. Ki ong ba hap don ka teamwork, hap don ki defender, hap don ki midfield, hap don ki goalkeeper. Tang ba kynmaw, ha ka football lada ym don u coach, u poi shano shano. Dei ne em? Ha ka politics hap don coach. Kam lah ban long. Nga ïalade nga ong ïa phi, naduh u snem 2003 nga dang jop election 2019. Kam dei ka lynti kaba suk ban ïa sha kane ka kam. Namar kata paidbah ba ïeit, nga shong ha phi ba ngin rai ban pynjop ïa ka seng Congress jong ngi bad une u kyrtong jong ngi. Ki wan ka eriong ban pynbeit ba o ka sorkar ka jong ngi dei tang ma ka kaba nud ban ïaleh ïa ka them motor bad ki border. Hynrei ma nga ha border naduh 11 baje mynstep nga poi, nga shah khynñiat ha ki pulit Assam. Don ba wan. Paidbah ba ïeit, wat shah shukor ha kane ka sorkar. Ki ong mynnin ka sngi, ki ong balei ka Congress ka ong ïa ngi ka sorkar MDA ba ngi pyrshah mane balei. Haba phi pyrshah te, phi pyrshah. Mynshem snem ha ka Christmas, ka Police Bazar ka la kham ñiah, ki trok da ki hajar tylli ki ïaid ha surok bah Umsning shaduh sha Assam. Hynrei ki ong ka Christmas te ym pat shah. Dei ne em? Paidbah ba ïeit, khnang ban ym slem ha kane ka por, nga kwah ruh ban pynkynmaw ïa phi ba mynta lei lei ki la sdang kulmar. I Bah Samlin, MLA na Sohiong, kambas ka UDP, Bah Shetbor kambas ka NPP. La sdang kulmar. Paidbah ba ïeit, kumba la ong ïa phi, khnang ban ym slem ha kane ka por. Na ka bynta i Bah Lamphrang Blah, u kyrtong jong ka NPP, ngi la ïadon bad i katto katne snem, lai snem shiteng, ha kaba ma i kum u MDC bad ma nga kum u MDC ngi ïatreilang bad ki paralok MDC. Barabor ngi ju ïakren ban pyrshah ïa ka sorkar MDA. Hynrei mynta i leit sha ka sorkar MDA. I bakla ne khlem bakla? Paidbah, ïa nga shu ong tang kawei, la bakla ban jied.